Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Key Officer jangka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited hagasngi baar ka artarik unailar arajar arpuar kila pensyai saginong yalam jangka New Trap Youth Council hagabay day berkajing mang pisa kabahado arspa laipu arklor tanggabay kontrak na kabentaban pendat yaki smart meter hapo kajela barok away. U General Secretary ke HYC uba Roy Kupar Senrem hagajing ekran bat kilat patai kubor ulaya turu bagi officer jangka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited kilapan syairu hak bayar day bar kajing perlut hadu new pupraklor tang nagabenta kabay software bat sa arfu arklor nagabenta kabay marmot balamang syagi company nagabenta arsnem. Kabay day bat ka jingtit yagi smart meter kabay day ka installation cost mo kajing pendat kumbala keren kumbala yasay menin hakmat jong deputy CM nilai yasay bakador jong kata ka dor jong ki smart meter ka basic cost bat GST bat kumju ka dor pendat kapoi hisis pak khat khandai kror deka jingkeli ka bangi keli yaki kalong ba balai pat la poi kata ka dor kontrak ka poi do aspa lai ko kror ti hadian bangila keli na kaliang jong kini ki officer kila sei ki kot kisla ka ba kila pen iba kani ka jing pendat ya kini ki smart meter kadai ka karukom pendat lani kata ka teknologi ka batmai hakababaro na dong hadong lale daki software ba daki system ki batmai di aba nakaliang ka jongi ngila keli ba balai pat la pen lane katnun onlut ban pelut ya kita no bon wanra ki software ki hardware lani kita kitiar ki ba kumno ban lum jingkhen ya kata kador jong kajing pendon kami ki brio ya ka boarding elektrik leng ba kajing pendat ya kita ki smart meter kila pen i yang ya kador kawai kabangi ngilap kalong ba kani ka teknologi ka buat mai ka MEPDCL kan pendon kam ban pentri kami kini ki arlak peli ki smart meter kajing lut tang nang benta ka software ka poi kumbanyo pu prakrur tengka bat ka baar pat arpu krur tengka on pelun na ka benta ban bakani ka company kan penyat lani kan penyat ya ka kam kan repair lani kan pen kumno la dadon kajing snew ya kini ki smart meter lani ki sim card bakum ta ter na ka benta artli ki snam ka operation and maintenance cost ka ba on seal ya kani ka company kan poi do arpu krur tikini ki artli ki component ki ba pelong ya kani ka dor jong kani kontrak bakan kiu hadu aspa lai ku krur kumbangi ong menen hakajing sha la dangi ken tang ya ka dor jong smart meter la dangi ken tang ya ka dor pendat kadai ban poi tang spa khat kanai krur ndre ha ba pen ipat menta ba umdei tang ban pendat ki smart meter ndre ka namar baki wan ra ya ka teknologi ka batmai ki pen i ba ka dor tang jong ki jong ka software ka ba kumnu on lum jingken ba barok khat kan don tang ka wi ka center ka ban lum mi ki jingken ki tu ki smart meter lan na nadu pa pendat hagiyeng ki sam ki jong ki brio nadu pa pendat ki transformer yau kabel uban pendat na upus hadu hayeng jong ki brio ka kata ka spa khat wi krur ka banging yong ka batam ka dehang ta ka ban nyu pu pra krur on pelut ha ka ban le ki software ka batmai ban arpu krur pat on pelut na kementang ki artli gisnam akaba kani ka company kan penya ya ka kam tat hadu bankut kani kontrak period ka jongka tena kalian jo ka sengi lap ba kani ka jingwanra ya kani system ka batmai akaba ngin pelut hadu nyopo pra krur tengka tang na metang software kalong kai ka ba ngisau kendit ka baningkong ya but hot kadi teknologi ka batmai ka ba hadu katno shisha kanlong ka jingyo nong ya ka jela bat kumjur i kinong snong kata kadai ka ba ngimla ban jubab nomor 4 pentrikam hadu menta ringi ngisus ngo ningkong e ngisu ban pau ba kani ka jing penlut na benta kani ka software hadu nyu prakrur tengka kalong ke ik ka ba le si ka jing sisa shwa ban le ya kani ka system la dai ban petchwa la kani ka smart metering project hakiwi gi state hakiwi gi la kalong ka ba saiso hadu katno ti kajing pensai na kaliang jong ini officer kalong ba kador jong kontrak kapoi yang ni kadai kata ka baningkong kadai ka soft kajing lut na kabantawan pelat ya kani software kapoi hadu nyufu parakur but arfu krur pra kadai kajing pelut na kabanta kumno ban le operation na maintenance nam ta artliki snam pan ajak ni company ong ifi habaidi ba kajing pelut na ta kontrak ngila syai
Mereka kay kaba penlengok yang ibat kaba ngim sohun kadai tang kawe ba balai la pulut kaya kepisah do nyu pupra kru tengka nak benta bon wan ra ya ta software ka batmai ya ka bangi laong ba kadai ka software ka batmai ka bangim tip la kan trikam ne kam trikam ka jengkali ka long ba hatu hadu kan 0% kan trikam kini ka smart metering project ka jala ka jongi la long ba ka feel hatu kan nomlong pat ka jing sep a yang ni ka pisah ka bangi ngi pentrikam la ni pulut kai ka pisah jong pat ba ti nakaliang jong kaseng kidi ki technical course kini kidi ki bisa ki bahap ban pulut ma kilong technical deka jengkeli ka long ba haduk kat nu kan ni ka smart meter kan trikam kumbang ilaong na du basdang hajing syala dei ban pentrikam kum ko pilot project HI district la ni distribution ibarit ban pet la kan ni ka smart meter project kalong viable haduk kat nu kalong jing yo nong haduk kat nu ka MCL ndrei mentala su pulut kai kum IP arspa live ar krur ka ban nyopo tang nyopo pra krur la ne hadu nyuk prakro la pendan kamtang nam tai software iba la nangi ekran kam ndai ban snai inu building ndai ban snai inu center ide software ibadon tang cloud komot bay ki information ki smart meter on book kata software kumnu ban lom ki jing tep jetang nam ta kata la pelut hadu nyuk prakro ya kabana kali yang geseng ngis ngau ban ong ba ngimtep hadu kan nu kan long bible kan ka project jong ka MCL ndre ya ki jingken ni la yo ya ki jingken ku mangalong mentang ya ban shu up ba la kan long ka jing sep a ya ka pisa jong pat ba ne kan long ka ji nong nam ta ka state bat ya ka MCL bro ko we kumbang iong hi nadu nengkong nakaliang jong ka seng siang ngi persya ya kan ka jing pendat yo smart meter kat bom pat pensyai tekat kum ka jing tip ka jong iru jing sha kisnem ki beladap rungi ladawa baki dai ban pentrikam yung smart meter haki tu ki distribution circle ki ba bun bah kata ka aggregate current and technical loss ki bang mo ti kumbalong himenta kat kum gajing tip ka jongi bun na kini ki smart meter ki pendon kam ki distribution circle ki badan ko Garo Hills hakaba kata ka ACTC loss ka kahya bah ti ka bolong bementahi lada ki pentrikam kita ki district ki ba bun bah ka loss jong kayu ngimdon kanu ka jeng persya ndre lada ki pentrikam syuapat ban pentrikam hang ni apo khasian Jantia Hills kidai ban pelong syai kumangila dawahi kidai ban pelong ya ka awareness program but ai bagi pat ba hikin rai lakin pediang ni kini ki smart meter amarngi ong fi menta ka sarkar ka MCL ka ong ba ki pat ba la ni consumer kinomdon jinglot ndre hadin ars nampat kan jayu lada jaba kini ki smart meter ki thud manuban siu ya udor yang smart meter bertemai kabar ki hab ban siu ya ka ren habai dei bat ki hab pendat GPRS ki hab pendat SIM card hadin kata ka arsna manuban siu kita gidi ki jengkeli ki balai si kum ki pat ba ngihab ban ya syai te shwa ban yo kata ka jeng syai ka try ka MECL dan ka sarkar ka ban let ban pensyai ki pat ba bat ngi ya ka jeng start jong ki pat ba la ki pediang ni kim pediang ya kini ki smart meter haki yeng ki sam ki jong